Kublai pi baro ngi pedang subhai pi sasisian pat lingba kanika kubor jengi gabamenta. Hadien ka jing ibu jong ka seng KSU nong po circle ya ka jing ujor shi kibor district halor ka jing Shim ka bu jong kidukan bandi ki kot Skul palat na kidor belabu jong ka MRP hayo Mawlong Haribhoy district. Menta ka sngi jong ka khatway terik ubanai leber arjar pusau kibor Pulit ha ka ringkat ka jing sendan lang jong ka seng kila leit ban Jurip Kynsan ni kite kidukan ki badikon ha ka jing le Jurip la Shim shisha be kidukan ki di ki kot Skul palat na kador belabu la ni ka maximum retail price berka jing Shim tam kalong shipau la ni arpau tingka. Haba persya ban kili na ki try dukan kila ya thu baga jing Shim tam ka jongki ka de na marba kemyo ya ka commission na ki jaka thiet jongki baki ha ban thiet ka kom ka MRP kumta ka penlong yaki bandi ki kot Skul shiki ba wan ban thiet baki ha bandi tam ka dor palat na ka maximum retail price. Hello. How you ba dia? Commission ikut mentam dan stok. Tolong minta bagi ibai ng price ay padukan uliwan sud ay. Nakatam di ba bambon? Sam sipo tingka kada day pra ku ar tingka may ko. Hindi bingi bambe ad sipo ako tingka. Dengla le be ad siya ngibam di ako le ko di ho. Ang sagbusan begini yo. Tingin man di gumnos sini sebuah. Nakakot makanar ni dengan yo am sa san seputi ka ba kare ba balate. Kung ni suwan tres sini tan sa tingkar ni yo bansin. Sunrise kalau mau punya uang tu baru boleh yun. Samsung ini sanjak lagi berjanjikan relief